Ka jingja Shah peniap uraja Raghuvanshi. Ya kabala don keti da ka kurim ka sonam Raghuvanshi. Kadai ka jingja kabala sapriang ha keleng keri India. Bat lingba gani ka jingja kilami bon ki jingin tho pa kumju ki jingyero. Uraja ula Shah peniap asora Meghalaya ha Kyrteng ka honeymoon. Lingba gani ka jingja ki don pat ki nongle biria ki blashna ki video ka bakil ak bat ban bu jingkali da ushenrang. Bala da day ban lej honeymoon syakanuga jaka anjit. Pada baka kentai kala pensngoi ka Kyrteng Meghalaya. Lapini ba ushenrang ula pet ba kumjur ki wegi shenrang ki basyong marjan. Hawa yok sngo ya ka Kyrteng jonga jala Meghalaya. तो बताओ हनीमून में कहाँ चलेंगे अपन? मेरा तो ना बचपन से सिर्फ एक ही सपना है कि मैं अपने पति के साथ हनीमून पे मेघालय जाऊंगी। Lingba gani ka video Shillong Mail ubo jingkali bahato kani kan kata ne em ka Kyrteng ka Meghalaya. Parato ka sarkar kan shim ne em ta ka sumoto kes persha ikini ki nongshna ya kani ka video kum ka memes. Habatin pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka Shah plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya.